ngala job bun ki jungi khun nre yo covid dai me khun da katika ay katika covid dai kanong yi khun persha kane kaklam tang maria yo jingte batikna ba yeki suloi balakni raki khna samla bamla ban ithu durkhman ha kasngi rakhe laitloi kari india ka khatsan tarik unailar na ki pulet outpost ka maulai maukanro east khasi hills kitei ki khna kilalai bread kitei ki suloi hawa umkhra na kaliang ki bor pulet kila hiar hakane kasngi ningkong ha ka arflai tarik unailar arhajar arfuwei kilalai banwa kitei ki laitli ki suloi ha ka tei ka wa umkhra Hadin bala simpor da kumba shikenta tam AA ban sedang ya kejingwa di kite ki suloi kipulet kilala badyo kharno ya kite ki suloi kumba layo jingte batikna layo tami kite ki suloi na khrum jingking wa umkhra jaya umpoliu ha kate kejingwa di kite ki suloi lailam batre shitom da kipulet pelaim lane ki rescue team jong katanat Meghalaya Fire and Emergency Service It's okay.